Sa shisien ka la dei biang kata ka por jong u snem ha kaba ngin ïoh ban rakhe ka lehkmen Christmas sa tang katto katne sngi. Ki jingpynitynnad na ka bynta ka Christmas ki la long kiba la khreh na ka bynta ban die ïa ki mar jong ki paidbah bad ki jingpynkhreh ïa lade na ka bynta kane ka aïom lehkmen. Ki khlur Christmas kiba thaba la wah ïa ki ha ki dukan bad ki jaka paidbah jong ka Khyndailad ne Police Bazar bad Ïewduh, bad la sakhi ruh ïa ki paidbah kiba ïa mareh sharum shaneng ban thied ban pet na ka bynta ka Christmas. U Myntri ka tnat ka kam jngohkai pyrthei, u Bah Paul Lyngdoh, u la ong ba ka tnat ka Kyrshan Jingïarap ha kaba ïadei bad ka jingpynmeh bording bad ka jingpynkhreh itynnad ha Shillong bad Tura. U la ong ruh ba ha ki snem ba la dep ki don ki kynhun shimet kiba ïadon bynta, hynrei mynta u snem dei ka sorkar jylla kaba la wan shakhmat ban pyni ïa ka jingpdiang sngewbha jong ka Shillong ïa ka Christmas. In the previous years, we have had private parties being involved, but this year the state government has come forward in a big way to showcase Shillong's welcome of Christmas, and we also are expecting that this will also add to our attraction as a tourist hub, and more particularly, several families are visiting the capital city.